nga kerteng nang san berjob sim ban nga syong sa ha nong stan mentangan sa dap arposnem mentasnem ba nga let puli mentang nang puli BBA ha Shillong College ban sedang roi te ngala sedang nadu dang rit tang ba dang rit nadu badang rit tang kikit tang ban tem gitar hi mar ba ngampat nang hira ban roi ngampat seluruh hira kitu kipor ngadang dan gijing dang ting untuk pat shwai pa penhikai gitar kum tu panang tu ngala sedang ban persyang ruai ha yung meni pat kum tu ki school competition te shwa school hi kelas 9 kelas 10 kum tu tang ban shu participate ban long kham slur ha ba ruai stage hakpor bang ruai ni kong hakaply audition ngawan bari wan budi parlok ngala nervous nadu sedang hadukut nomor ba empat Julai re ngampat ju computer competition kum kini kamtam kani ka blind audition ka compare kum ki weki audition kumta nang tu da kham selempat la kham duna jing nervous ngai khuble shibun roi miss jungi miss lapdiang iba deru ikut jungi ibala ai shibun ki jing muntai nadu bas sedang kani ka competition ru ila ai min siming imo bangin rai stage kumnu bangin ngimde penting bat khamtama ba kumnu ban use ki dynamics ba khamtam intonation but kumnu bangin control ka voice habangi rai postage anda kacing ngurit nga kerpare phi baro ba phin ya like ba share ka video jonga balap upload hakani ka channel ba lingba kacing support jong phi ngan la ban poisa ka thong hakani ka competition ba ngan yo confidence issue bangan roi khamba